Hangi kung sipara Snok tilang kaway Si telingin yafray Dat Jisuan Fitip nam yagane kaway Ngakwa ban kran ni kata subject hagane ka singi ka bamanta Kalong ka badon kam haban tip yagane kaway Bagata kaway kalong Balada pisha po besan Kadawai ban penkia ya kata kabi kadaihi da kabi besan Dan dawai da kumway pat Tadahing ta ki jukam i besan ki sa knyot itu besan ki sa penmi itu kabi jung tu besan bagi sina dawai da kata kabi ban penkia ya kata kabi besan Manakani ki bapang ki jingpang corona pelang ki tap da ki jingpang corona hi da kita ki knyang corona hi ha ki dawai kenang ban penkia iu tau bapang ya kata ke jingpang corona na ke jingpang covid peleng abang ipet ya ke tin ke jong belai ngi layap tadeng tau belai ban penem yang ngi wa ban yap ilade peleng ban penem dan kam ban yap namar ngi de ki bayap te ka bamut hi ka no ka kam ha ka ka perthai ka david da ka ta ka ju hi ka bangingin ai kenang bangingin yo Lada kadai haka yok ka kot ke jongi lada ka yok ka kot jong phi ka yap kadai ya phi ban ai hi da kata ka yok ka kot ke jong phi lada nya kren chapang ka pisa lada phi la kerdu kadai ya phi ban ai da ka jing kerdu ke jong phi kenang ba da kata on pen em ya kata ka jing kerdu jong phi bona preng jong phi dan haka ram ka sya fidan ha preng ki jing fidan ha ka jing ele ka jing em ke jong phi fidan ha preng ki lon ki babon fidan ha preng ka jing hiran ka yok ka kot ke jong phi Ngasngau hagani ka por ka bamenta ka tin ka jong blay ka hikay yangi ya ka bapin ai da ka ta ka baday hagata ka jaka ka bapipi don kam la fi don kam ka pisa don kam da ka pisa hi pleng ko mong ai pi man ne ban yo pen khia ya ka bi besen de ban ai da ka bi besen da ba don ka jingpang corona de ban ai do corona la da ngi la yap de jisu ba ai da ka jing yap khanang ban pen em ngi ban redeem nang ta ban pen em nang ta Mga sngau pi ka ni ka singi ka bamenta. La fidan ha ka jing duk ka jing kerdu ka jing im ka jong fi balai fi duk sa ka daw ka long ba film tip le si ya ka ni ka lenti. U Jisu ong kum ni ka ni ka hukum ya ka ba utrai hukum mo. Ka ni ka hukum u Jisu ong to ai. Ba kata ka ka hukum wong to ai. Bat ka ni ka hukum ba u ai ka don ru ka jingkular halor nang ta. Bat hang ni utrai ong la da PBI on iPad afi. Lada PBI on iPad afi. Lada PBI ten ai da ke iPad afi. Kalong tik. Lada pikwa ban draw pisan na ATM pihak ban tap shua hapo bank. Ke ATM lada pinyan u number u badairu tu kad number jong fi. Lada pinyan tu secret number jong fi kano ru. Lada pimdan kaya kata ka pisa hapo bank fi claim tap kanu mi lano ru. Pini eBay baka balance tu fi kalong zero. Tadai ta kwa ban fi hab ban invest ba pinyo. Lada kadai hakano ka benta te. Lada kadai haka no ka benta. Lada pi kwa banyo i baka don ke jingkala pihak ban kala syo mo pi. Ngasi ikai ka tang ong ba baro ki bru ki kwa ke jingkala. Mano bam kwa jingkala baro kwa ke perthai kan kala bu lok un kala lani ki khon kan kala. Henry lada pi pim tre ban kala kita ki num kala. Telapi kwa ban kala kita ki baro lada ulok naคนจงพีนะก็ยิงก็ซ้ำเดมาพีนั่นกองบันหับบันกันละบันเป็นเอ็มยกีนากตากับปอบก็จงกีอ้องยกตาบนซีนบากันล็อกกับว่าบาอุล็อกอุนลัดนะก็จิงดีบุอาแล้วนี่ก็มีกับว่าบาอุโคนอุนลัดนะก็จิงดีบุอาเรื่องอะไรอะไรดีดังบุอาอยู่บุอาควายตั้งบุอาดูมากว่าปัดบาอุล็อกอุนเอเนาะนะก็เกียดบุอาเกียดแล้วเนี่ยโคนบุอาดรักส์Lada pikwa ba ukon un lat na gajing buat drugs de mapisha ban lat na gajing buat duma nani na gajing buat kwai lada pikwa ba ulok jufi un lat na gajing buat kiat de shama pita ban kala ta lada pi kala ulok jung pi un kala ba lada kala utai ya un kala palat ta ding ta ka babel ka ong lada pikwa ban yo diang ai phap le da ka ta hai ka badai la pikwa jing it pihak ban ai jing it lada pim it tapi numio jing it hiru baru blay it kata-kata ke pertai wai ong ke tin ke jong blay barabu ai ya ke jing it wai hai ha kata ke jaka ka bamdan jing it ka pertai
kadai ke belai elek persyak yo belai kaba lalong mar kongpong yo belai tadai hing ta bo belai ai ke jingit mana mar ai ke jingit ai lo jong khon jong tadai hing ta ngiyo ke jingem badai hing ta kwa bang fi la da fi kwa jingit ai ke jingit bla fi kwa ke ya no ke jing kwa ke jim ke jong fi la fi kwa ke buram ai ke buram te fin sa yo ke buram bar ka babel ka ong bahaba pipi yo bakata ka ba pipi yo pat kan long shisha ka jing ai ka babha kan long shisha ka babha ba ka babel ka ong ni ngakwa an puli kum bakalong kong to ai ti on sa ai ha phiru ye ka jing thau ka babha ka mo phin yo shisha da ka jing thau ka babha kan ma wi ka ne ka wei ba ka jing thau phin yo be da ka jing thau ka babha mdei da ka jing thau ka ba shukor mdei da ka jing thau ka ba sneo phin yo pat da ka ta ka babha da hing ta kwa banong fi ba ka jing ai babha ka jing ai ba janai baro ki wana jrong nok pa ka jing shai bat ka bam shat da ka jing la sho lam ne ka strngeo ka ba shat da ka jing la ka mo la da ppi u de blai pat u ban kar khu ya fi halor ka ta ka jing ai ka jang fi ka jing ai ka babha phin yo da ka jing thau ka babha ba ktin jublai ka ong la tinyan shisha bat bala kri bat ka bishilai ong ka ktin ka jong blai ka babal ka ong bat ka bishilai de kin thap ha ki pla jong phi na ba da ka jo ka jing thau ka ba pi thau an thau pat ya phi ta ding ta nga su ta la bang i kai ka ne ka ktin ka jong blai la phi kwa ye ya ka ta phi kwa phi ap a shom phi la phi kwa pi san ATM phi ap an thap shai ka pi sa ATM la pi kwa ban yo jingkar khu kwa ban ong fi ai she ka kam nge jong blai ba le fi ai show blai u de u blai pat u ban ri ka ta ka pisa ga jong fi ba de u blai u ban pen roi ka ta ka pisa ga jong fi ba de u blai u ban pen pa ho pa de fi kan mau u kan au ai ar li ka do kha ba san li ki pu ki u trai ba kala roi u jisu non kam ni pisa jong fi re u trai kwa ba pi pin ai show da ka jingat la pi ai da ka jingat an pen em that our salvation is not through works but by faith through faith tadeng ta ka jing penem kawan namar pingat balada pi ai da ka jingat pi ai shu trai da ka jingat da ka jinget pi ai utrai ulong mung ka bang ya ka ba un ri ya ka pisa ka jong pi but ya ka ba un ai ru ya ka sut ha pi ka bang ka la ban ai dang khndiat ka sut ya pi la pi ai shu trai un ai palat ya ka ta ka ba phim la ban modor mar ka khti jong trai ka ka khti ka ba pen roi bala fi ai show trai ka mot ka ne ka pisa ka jong fi ka long safe bet ka dei ka ta kwa ban hikai fi ka ne ka sngi la fi bo ka pisa haladi la da wan unong to la da to mla le e la fi file ka FIR fi thu isi ki pulet ru fi thu isi ka an kinom la ban le e na mar ba fi bo hayen la fi bo ha bang ka ta ka pisa la da sha to na bang ka bang ha ban siu be ya fi num do e namar ba ka dai ka responsibility jong ka bang ba nga kwa ba nong ifi ba ka tien ka jong blai ka ong la pi ai show blai ka ba mot phila pelang ha ta ka jaka ha ba ka khnyang ka sarang kamla an bam ki nong to kim la pen pei ba ban to la pi ai show try fi long safe ka pisa ju fi ka long safe but ka ba wan panang tai kan long bet shisha ka jing thau ka ba bha ka babel ka ong mdei tang ba ka jing thau ka ba bha ka long ru ka ba la thingyan ka long ru ka ba la kri ba ka ba shilai Hado benum nyam jaga show ong malaki lai. Tadeng ta ka banong fi la da phim le ka ta fi sa sa ha ka jing tim. La phim ai jing it ka fi sa sa ha ka jing tim. La phim ai ka burom fi sa sa ha ka jing tim. La phim ai ka fi sa jong fi ru fi sa sa ha ka jing tim. Bala da phim ai fi sa sa kum ju ha ka ta ka condition ka ba pi long. Bala da phim ai ka jing em show tra fi sa sa ha ka jing tim. Bde fi ai ka jing em show tra kum ta ai ka jing em yo fi. Kalau fi don kam ya kano fi don kam syaban ai. Tadi ta kwa banong fi kan ke sngi ke bamenta. Fi dapet na malaki ka kren bhai ka ta kong la da pi ai. Pin lat na ka jingtim. Na kwa an puli kan ke por. Bon sin ki ong ba ngim don sho ka jingtim ka kwa banong fi la da phim le am pi sa ya ka jingtim. La da phim ai ka jingim ka jong fi sho tra fi sa ka jingtim. Kam de e ta ma pi ai ka jingim ka jong fi ba ai baro ai ka ba pi don. Uzakia zu ai. Bola ai dak e. Dak kata ka ba udon. Tading tau try on ka jing pen em ka wan ka ni ka yeng. Tading ta kwa ba nong fi ka ni ka ski man ta pleng. La dang ngim ai ng sa sa ha ka jing tim. Tangin ni puli ka ni ka por no mal ki ka ni ka nong ba lai. Ka ni ka khot
กับพรากองอุบริวอุนลุตีอยู่เบลนี่แอมเป็นบ้านฟิลาลุตีงาฮันไรพี่องหาบกุมโนงาลาลุตีเมหากบชิพอบักจิงไอโง่กันพี่ลองบลาติมดักจิงติมกันมาอีกนี้มันได้บุเบลองอันติมอยู่ฟีในนามารพี่ดันดักจิงติมแต่ได้ยังตาระดับพี่พิมไอพี่สาหากจิงติมกองโนพี่ลองบลาติมดักจิงติมกันนามารพี่ฟิลาลุตียังกำหนดระดับพี่ชิมยังกับพี่สากจงเบลระดับพี่พิมเล่นามารพี่ดิวสอร์ดาร์ระดับพี่พิมเล่ยังกับตายกับบุเบลวังกันนี่ก็ได้กับฮุกกมกำหนดพิมยอจิงคารอยพิมดันยังกับตายกับจิงมันบ้าพี่สาหากจิงติมนามารพี่เคลมอินเวสกันมาอีกนี่ก็ไว้หาบุเบลไอพี่ดิวแมเนเจอร์พี่หับบัน manage ยังกับพี่สากจงเบลปากบ้าเบลก็องกับตาวันละมีกับพี่ชิพอบารอชกยิงกันโชว์ขนังบักลองกับจิงบ้ามีกับยิงจงบัตุตันจุยังที่หากันนิยมตรายกี่ไปหลังกันเปลี่ยนมีกับจิงขังจุกับแดงวังกันเปลี่ยนกับจิงขังจุกับแดงกระโดนกับจิงกุลาทางนี้บางกันแทนออกกันเนาะบางกันเปลี่ยนกับจิงขังจุกับแดงฮับพี่บางกันแทนเอาบุกอฟีกับจิงกระคูกัดบาอันนั้นยำจักรชูบารวังนี่บางกันสแนงอยู่น้องบัมดูนักบันตาจงฟีเดียวเบลวันสแนงอยู่น้องบัมดูไก่กระตากกันกับจิงเต็มว่าเบลวังกันเต็มยาวเต่าน้องเต็มจงฟีงานสแนงยาวเต่าน้องบัมดูMarka dan ke jing bam do ngan sneng yau tau nong bam do. Mdai bu blei un tim. Bun ke pri smutu bakla kalau dang im ai she blei un tim em. Mar bi la don lo pa ke jing tim tak da ban lach na ke jing tim. Ngi ha ban le ai ban lach na ke jing tim. Tading ta ka don ka hukum bat ka don ru. Ka jing kular ke jong blei. Ngi la don lo pa ke jing tim. La dang ngi ngim nget how Jesus Christ. La ngim ai ti no la jong ke jing em how Jesus Christ. La ngim pat yo ke jing kapat. Ngi dang sa hi ke jing tim. Malah ngi ngila don, hau terang, ngi ai tilut, ngi ai. Tadai yang takkan bengilat nak ke jing tim. Bengilat nak kata ke jing bitar ke jong blai, ruang ke tin jong blai. Tadai yang nak sengi kuat ban hikayah fi. Lada fi kuat si syah ban lat nak ram ke syah. Lada fi kuat si syah ban bit ban biang. Ban lat nak ke jing kerdo. Ai dah kata hikan ke badai. Lada kata fi kerdo aku pisah. Ai dah ke pisah. Bau blai. Un pelat ya fi pini i kata ke redemption fin i si syai ke jing penim ke bau blai un le ha kata ke benta badai tahu ju kap nak ban ai ya ke pisah la da ke de ke pisah la da ke de ke jing it wanum kap nak ban ai ya ke jing it la da ke de yu blai la de ke breu wat ju kap nak la da ke de ke buram wat ju kap nak ban ai buram yu blai wat ju kap nak ban ai buram yu breu la phim ai finum yo tadai ta ke nok ke bentang kwa ban ong fi ke jing em Tapi kuat ia kata ke bentah fiap lek dah katai. Terbon penkia ia ke jingpang COVID hau ahi dah ke jingpang COVID duk nyang COVID hi ban penkia. Dah siapa besen ban penkia ia tak kebi dan kaman ahi dah kebi. Tadai ta kuat bedong fi kan ke sengi. La fila tip ia kena ke wei. Fin i ke jing ke jong fi kan kala na ke sengi se ke sengi. Kan kala na ka por se ka por fini i ke jing kerku ke jong blai ha ke jing ke jong fi blai usneng ya tau nong bam do blai usneng ya ka ta bor ke jing dum na ke jing ke jong fi bang ngai plus ngo thu ya ka ta jing kai ke ni ka por ngai fi pedeng jing kerku baru blai hi unang le ki kamba ha ke jing ke jong fi long fi ki bakloi ban ai kam suk u ba ai ban yu tau ba pedeng lada pi ai fi long bless lupa tadai ta katai ka bawan le ka palat kala palat kanum nyam jaka syu ong ke tin ke jong blai kan palat ya ke ai phila ban mudur ya ke ai ka ba phila ken ban perkhat blai ke khui fi kan duai ke ni ke por dan pedeng jong fi dan pedeng jing e ke jing le ke jing pang jing stam ke jing em ke jong fi ke kwa ban duai bo blai pelat ya fi na ke ta ki ai baro ni duai ke ni ke por try ha ke teng ke jom e jisu para ba ki khon ke jom e try ke la pedeng ye me ban ha ba ki la IT la di hame go try ka jing yap ke jome ha ka ding phna go try kam shim la long le no ai ba ke jing jam snam ke jome ha ka ding phna kam shim la long le ai ba ki la pdiang ye me unong pan khia ka jing pan khia ka wan ka wan ha ka met jong fi men ta la fi la pdiang ye unong pan khia ka jing pan khia ka wan la fi pdiang ye unong ker khu ka jing ker khu ka la wan ha ka jing em ka jong fi ka no jing te ka no jing khom u jisu pelat ka bor ke jong try sisa kala betat ya kata namar hab hitip ya ke jisha pelai lot ya fi bar bau khon pelai lot da sha fi long pelai lot ba ngai utram le ki kamba ke jim ke jong fi na do man ta ke sngi IT lot mat bat men si mil de utrai ko ngo ka hukum ke jong blai namar ka don ke jingkular ha ka hukum ke jong blai u blai wana ka khu fi ka teng ke jong jisu ngadwai amen
Try nang kerkui fi ngin sai syampat. Fila an phone ngi fila ban wan rusing ngi jaka ke mengi don hang ni do segi ba ar segi sa jaj. Ngin sngo bah ngin sngo tanat ngin sngo borom ban yakin do bat fi. Kublai shibon ngin sai syampat. Amen. Ngi sngo komen ban pentip ya fi. Baka potnet kan pelong ye ke jing sang ya lap. Halau so tun. Haka sao san real tarik jong benai November. Haka jing isya ngi plan da kabarit kum ka street meeting henrei ublei ula play ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngi da sngu irang ba snong haba ngi lapan jing bit na ila ais no ngi da ka madan ka ba he ba ka ta ga dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngi da sngu iba Michelle ru ila ais sngu ba ngi ka jaka ka jong ya ka bangin pelong ya ka ne ke healing service haka sao san ban real benai November in pelong ini ke jasang tang haka por san baji janmiet baro lai tli gini gisngi barngangai kadon ka kamba ke jong blai haka ne jasang wan yalam ki bepang ki sitom ngin duai kerpang nam ta jong pi ki besyak te ki besyak khom haka bor jong soitan kadon ka bor jong blai ban pelat ya pi badi ki bahieng ki basem ki jong pi barngangai kadon ka jinkman ha kasnong lau sotun ngi khot sngo bahaya fi ki boyo sngo ya ka ne jing pentip kam dade tang nasional law sotun ne na jan sor ne khap sor pila ban yawan lang ha kita ke jing sangi khot sngo bahaya fi ngila pen kre ya ke jasang yalap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bahaya fi ngi pediang sngo bahaya fi ban nganget kan don shaki kamba ya ka bo blai un le ke gm ke jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim jong ke jing pen kre Syakani ke jeseng fin mat yagi kamba wanda ke jing kmi lenti u blay un le shibon ki kam ki bapala ha ke jing em ke jong fi blame ker khu fi ngi kmi lenti ben ye kendu ya fi kmi lenti ben ye fi ha kita ki sngi ha kita ki tarik ha kita ki shnong sao san real benai November blame ker khu fi ngin se kendu ha kita ki sngi kublai shibon amen.